Khublei ïa phi ki paidbah jong ka ri Khasi bad Jaiñtia. Ha kane ka janmiet nga don ka khubor ba ngan kren ei ei sha phi ki paidbah, khamtam ban ïalam jingmut halor kane ka jingïaid paidbah ha ka 6 tarik ban ker tawiar ïa ka Secretariat ba la ïalam da ka seng VPP, Voice of the People Party. Te hangne ngi ïohi ba ki don 10 tylli ki mat jingdawa. Te kine ki mat jingdawa kiba la dawa, ki don kiba shongnia malu mala, hynrei kiba bun ki dei ki bym shongnia wat tang khyndiat ruh. Namar ym dei ba nga shu pynrem, nga shu pynrem kput, hynrei ki don kiba shongnia malu mala bad ki don ki bym shongnia ruh, kiba bun ki dei ki jingbym shongnia. Namar ba kane ka jingdawa, ka jingpynsngew ha ka sorkar, ka jingdawa ka la long ka jingdawa kaba shyrkhei tam jong ka party VPP, ka dei ka jingshah jingit ka jong Bah Ardent ha kane ka 23 tarik bnai ba san jong ka snem 2023. Te kane u la dawa ïa ka reservation policy. Te hynrei haduh mynta la lai snem tam ngim shym ïoh jubab ei ei ïa kane ka jingdawa. Ka shu kut, ka shu jah la ka jah rngai. Kane ka jingdawa ka dei kaba shongnia tangba ka shu jah rngai noh. Khlem lah leh ei ei. U nongdawa ruh u la shu pynjah rngai, ki nongshah dawa ruh ki la ïa jah rngai lang baroh ar liang mamla khlem mih ei ei shuh. Te ka sah ka dum ka lyngngoh ha u paidbah jong ka ri Khasi Jaiñtia. Te hynrei kane kaban sa long ha ka 6 tarik mynta u bnai lei, kata ka jingdawa kaba 10 tylli ban pynsyriem ïa kine ki jait jingdawa 10 tylli, ki jan ïa syriem syriem bad kine ki 10 hukum lane ki Ten Commandments, namar ba ki don ki jingdawa kiba shongnia, ki don ki jingdawa kiba i kam kai haduh katta katta. Hynrei sa leh kumno khnang ba kan roi, ba kan man, ba kan khlaiñ ka party VPP ne, ka dei ban shna hi ïa kita ki rally, ïa kita ki jingdawa, ïa kita ki issue khnang ban pynkhlaiñ ïa ka party. Hynrei ban ïa thir ksai ïa ki jingshisha te kam don nongrim hano hano. Nga te nga ong ïa phi u paidbah, to da bishar bha ïa kine ki mat. Namar kine ki mat te nga i kiba mar thew shano shano. Ka mat kaba nyngkong ka dei kaba u Bah Ardent u pynbna ba ka dei ka project ha Lumpongdeng. Kane ka project ha Lumpongdeng ka sorkar ka la ai jubab ïa kito ki seng bhalang ba ki dawa, ka la ong ba la pynsangeh noh. Hynrei na ka liang jong ka VPP pat ka ong ba ngi kwah da ka jingthoh ban ïoh. Te sa kaba ar ba dei ka jingthungkam thungjam kaba ha ki DSC lane ha ka MPSC ki dei kin ban long kiba khuid kiba suba. Te kine lei na ka por sha ka por haba ngi peit, ki don tang ki jingkhuid suda naduh hyndai haduh mynta, ym don ruh kawei ruh kata kaba jaboh jabain ha ka DSC lane ha ka MPSC. Namar balei? Namar ba lada ka don ka jingleh jaboh, ka jingleh kaba ong katkum ka rule ka aiñ, kata ka ban thungkam, kata ka mut nga tharai ka jingbishar mynta ïa lei ka la don man la ki district, kita ki district court. Ym dei tang hangta ka High Court ruh ka la don ha Shillong, ka Supreme Court ruh ka don ha Delhi. Te kane aïu lada ki leh kulmar kita ki nongthungkam, ngin kawang da ka case hapoh court. Te phin shu ïa leit dawa ïa kata ka sorkar, u Conrad Sangma, u Bah Prestone, u Bah Sniawbhalang ban ong ba kan long ka jingthungkam ha DSC bad MPSC kaba khuid kaba suba. Ka khuid ju baroh shi katta, leh sa kumno shuh. Lada ki leh sniew te leit sha ki jingbishar. Kata ka long kaba nga sngew ma nga. Haba ka jingbishar ka don, shu leit dawa ha surok. Kumta te phi nga la sngewbit khait ban leit dawa surok te. To, kata ka dei kaba ar. Kaba lai u ong, kata ka mat jingdawa ka long ban burom ïa ki nonghikai. Namar ki nonghikai ki la don lypa ha ka duty thoh census. Mynta bad ha kajuh ka por ka wan kata ki pynkhreh kata ka MTET exam. Te hashwa ban pynmih kane ka khubor nga la phone sha ki 25 ngut ki nonghikai kiba dei ha kane ka nongbah Nongstoiñ. Ki ong kam don jingktah ei ei ka MTET ïa kane ka jingthoh census namar ba ka MTET ka long tang 2 kynta ki ong ïa la dep thoh. Tang shi sngi. Te kam don jingktah ei ei. Ta sa ïa buh jingdawa ban leh kumno ïa kata ka sorkar jylla. Ban dawa ïa uto u Bah Prestone ban u donkam ban ba kita ki nonghikai ki don jingeh. Nga te ngam ngeit phi ki nonghikai ki don jingeh. Namar nga la phone te kine ka 25 ngut ki ong em kam don jingeh ei ei kane. Te kata ka mut nga la sngew ba ka dei ka kam kai lypa. La lai. Kaba saw u ong ba kata ka jingdawa ka long ba ym dei shuh ban thung kam ïa kiba la shongthait. Te nga la kylli bniah ïa kine ki officer, ïa kine ki, nga la shu phone. Kylleng kylleng nga ong hato la don ne em ïa ki briew kiba la shongthait ne kiba la retire ba kin ai appointment biang ban thung kam thung jam. Hato ka don se ba kum kata. Ki ong shi phi la kylli shi ka kam bit. Thung kam kumno ïa u briew ba la shongthait. Hynrei ka long tang namar ba ngim pat ïoh briew uba bit uba biang ban thung ïa kato ka post. Kata ka mut ngi shu shim ïa une uba la shongthait kum u contract basis ha ka tulop kaba tad, kaba mut tang shi por khnang tad haduh ba ngin da ïoh ïa uta u briew lane kita ki student kiba lah ban shim ïa kata ka kam, ngin conduct da ka exam. Kata ka mut uto u la shu mih noh hi te khlem kam. Ïa kita ki ong ki contract basis shipor ngi leh da kata. Hynrei ban ong ban thung kam te naduh mynshuwa haduh mynta ym pat don ban ai appointment order ïa uno uno sha ki sorkar haba u la shongthait. Ïa ong kumta. Te lada ym don briew te ban seng phah trei contract tang ba un shu ïalap. Ka dei kata. Te nga sngew ban buh jingdawa kane ka sorkar ba kam bit ban buh contract basis ïa kita te ka mut lada leit covid te un thoh kulmar, un leh kulmar, bym don experience te ka la ïap hi kata ka kam government, ka kam paidbah te ka bym lah ban long. Te namar kata kane ka issue nga sngew ka khlem shongnia. Ta kaba saw, kaba saw pat, o kaba san, hana ban pynneh pynsah ïa ka khyndew ka shyiap, kaba dei ka khyndew paidbah lane ka raid paidbah lane ki raid jong ka hima, ba ban pynneh pynsah ngi dei ban dawa ïa ka sorkar ba ka sorkar kam dei ban ïashim bynta ïa kane ka rukom leh sop sop ban thied khyndew lane ban lilam khyndew ïa ka khyndew kaba dei ka jong u paidbah, kaba dei jong ki hima, kaba dei ki raid. Ïa kata te lada kim lah ban kdew shynna kum ka seng VPP kaba ïalam ïa kane te ka dei ban kdew kein ba hato kane ka sorkar Conrad Sangma, Bah Prestone, Sniawbhalang ki la die hangno ïa ka jaka kaba hangno ki la die sha u dkhar ne sha u riew shimet ne hangno. Kata ka mut lada ngin pynlong ka jingïakhih lane ka jingdawa ka mut kata ka shongnia. Hynrei shu ong ba ka don kti, te ka don kti, kano ka rukom, mano ba don kti hangta bad mano ba leh kumta. Te kata ruh nga sngew kaba khlem shongnia phi kata. O, kata ruh nga ngam sngew shongnia kata, wat tang khyndiat ruh nga khlem sngew shongnia. Te kaba hynriew hana ba ban ïada ïa ka jingrung tuh jong ki mynder. Ka jingrung tuh jong ki mynder kiba long kum ha Lapangap, kum ha kane ka thaiñ Langpih, ha kane ki sawdong sawdong. Ka mut ba ha ka jingïohsngew ka jong nga ka mut ka long ba kumno kein mynta ba phin ong ba ngin ïada ïa kine, Ka jinglong tuh jong kine ki dkhar na sawdong sawdong ki wan rung. Ngin lah ban leh kumno namar khlem ker China. La leh ker China kum ka Bangladesh bad ka India te da u rung kita ki BSF ki la kawang da u kuli, ka mut don kiba ïap, don kiba lait im ruh. Hynrei mynta pat de haba shu ong beit beit ba o namar ba ban dawa ïa ka sorkar te ba leit ap mano ïa kata. Ka dei ka haba wat tang ïa u pud ruh khlem pat pynbeit. Lada ki dawa ba dei ban pynbeit noh ïa u pud u som kham kloi kamai kham shongnia ïa kata. Ban ïa kata kaba ong ba ngin dawa ïa ka sorkar ba kan khmih bniah ba ki rung tuh kine ki da ki mynder de kata ruh kam sngew shongnia phi hangno hangno. Chei kata te kam shongnia. Nga te nga sngew ba kam shongnia. Te dawa pynban ba ka dei ban pynbeit ïa u kloi ïa u pud u som te kata te nga sngew ka la dei kaba shongnia eh haduh katta katta. Te to kaba hynñiew pat de u ong ban pynsangeh ïa ka coke plant bad ka cement plant. Coke plant ka mut ïa u dewïong, cement plant ka mut ïa kane ka cement factory, ban pynsangeh ïa kine ki factory hapoh jong ka jylla ka Ri Khasi jong ngi te. Kata te phi ma leit ïakhih tang te sha Shillong. Ba phin leit ïakhih ha Shillong, phin leit ïakhih ha Borsora, phin leit ïakhih ha te ki jaka ba tih dewïong te. Ïa uto u coke plant te. Oh, kata te te tim sih kito ki paidbah hangto ïa uto u nongïalam ruh la ïap. Teng ban im ruh ngim shuh namar wat la ïaid rally ruh la ïaid ban kwah ba ka sorkar kan plie noh. Namar ban buh ïa ki factory ban khnang ba kan roi ka kamai ka kajih ban ïalait im, ban ïa ïoh khaw, ban ïa ïoh bylla. So ban khang syndon ïa kane ka coke factory te. Ah, pyrshang mynta Shillong ki don da ki phew, ha Borsora ruh da ki phew. Phin leit khang ïa kito ïalam paidbah, ki paidbah hangto ki tit ki khwit ïa une u nongïalam ban ong ba phin leit khang ïa ki coke plant te. Mlong. Te namar kata kane ka la bakla lypa. Sa ka cement factory te ngam da don interest bha haduh katta katta, hynrei ka shu ïohi ba ka jingduh noh ïa ka cement factory Sohra te. Kan la ka ktah jur ïa ki paidbah hangto, ka jaka ban ïoh kam ki la duh kam la ki la ka. Namar haba la shu pynduh da ka bor. To kata ruh nga sngew ba ka bym shongnia kata. Ïakhih tang ha Shillong namar ban buh factory sha Shillong te kam long, kata ka coke plant ban ong ne. Ban hangne ha jaka ba don ki coke plant kum ha Ri Miang ki. Shano phin leit lah, phim lah. To. Kaba phra. Ki ong ba, kane kaba phra, ki ong ba, kane kaba phra ba shaphang kiba trei ki nongshoh maw. Kine ki nongshoh maw ri, ki shoh maw da ki snem, ki snem la batai ba ri ki shoh maw. Hynrei kine ki sorkar heh spah ka mut ka ai da ki machine ki buheh. Ha ka jaka ba ki paidbah kin ïoh bylla da ki 5, ki 10, ki 20 snem, ha kato ka machine tang shi taïew ar taïew. Ka la pynkut noh ïa kato ka kam tuid maw namar balei ba ki machine ki khlaiñ bor. Te kato ka dei ka jingleh jong ki trai khyndew, ki trai maw, ki trai par te. Haba ki leh ki trai khyndew ki, phi leit ujor ne ha Nongstoiñ ka don ki leh da machine ne hajan ong ka farm veterinary. Te haba ki ai da ka machine ki ai ki trai khyndew te phin leit khang ïa u trai khyndew phi lah. Che phin khang ïa u trai khyndew te ym lah phi. Kata nga kren ïa ka jingshisha mo, ym dei ba nga shu kren thurmur. Nga kren ïa ka jingshisha ba phim lah haba u leh u trai khyndew. Te to kaba khyndai ki ong, kata ka public hearing mynnin ki la ïaleh tuh hata ha East Jaintia Hills, kata te ngam da tip bha. Ki ïaleh kumno, ki ïaleh kumno, phi tip bha ma phi sha to, ki ïaleh kumno te. Ha jingshisha donkam ban ïakhih ïa ka sorkar ïa kata kein kaba phi la tip, nga te ngam tip. Tang ba ka don kata ka agenda kaba khyndai kaba phin leit ïaid rally lashai. Kaba 10, phi kren ïa ka kam tih dewïong. Hana ba ka jingtih dewïong la ai tang ha ki high level lane ki heh spah. Ka dei kiba duk pat de ym shah ban tih dewïong. Nga ïathuh ïa phi ki paidbah Khasi Jaiñtia, nga dei uwei na ki nongtrei dewïong. Bad nga don ka par haduh mynta nga dang don kumba 1000 phut ka dewïong. Kaba kot shi ki 4 phut, kaba kot haduh ki 6 phut, ka dei par dewïong jong nga kiba nga la thied duh. Hynrei ngam lah ban trei. Namar ka jingbym lah jong nga ban trei ka long ngan leit die shano. Te kine kiba don spah pat de, shisien trei kine 100 kali ka mut ka shim por ba kin supply kato jan 2 snem. Te ma ngi ko duk te ban stock 100 kali 2 snem te ngi la ïap, ngi la ïap syndon. Ngin ïoh tyngka nangno. Te lada ki pynïaid kito te ki shu ïarap lem ïa ngi ba duk mar shi kali ki shim sngewbha ka mut. Ngi ïoh bai khaw mar 5 byrni, mar 10 byrni. La ïadap snem ban ïa saja. Tang ba ki jynta la hap leh da ki jarain, da ki jamardoh, da ki jatira, da ki tham, da ki dohthli, da ki ei, da ki um, da ki wah. Namar ba ki ïarap kine ki heh spah. Namar phi tip, ha ka jingim jong ngi ki briew ha ka pyrthei, donkam ban don u riewspah bad u baduk. Khlem u baduk, ym don malik, ym don bariewspah. Khlem u bariewspah, ki baduk ki ïap. Namar kata haba ïa im lang mynta te, nga ruh nga ïoh bynta lang khyndiat, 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 khyndiat. Te haba long ha kata ka dur, te ka mut ba lada ngi ong ïa ka sorkar balei pha khang dewïong ruh, ta ngi la tip thikna ba ka leh ka NGT, ka NGT, kane Dimasa Student Union mynshuwa ka la ai case hapoh ong kane ka NGT, ka la long kum ka High, ka Supreme Court. Te namar kata, phin leh kumno, ngin shu kynnoh ïa u kumno ïa ka sorkar. Lada ka sorkar ka shu leh jubor ïa ka pyrshah ïa ka Supreme Court ruh, ka lah ban shah kem halor op lehse ta ki minister, te kata ka don jingeh. Te hynrei nga sngewthuh ba ka jingïaksaid na ka liang u Conrad Sangma, na ka liang u Prestone, bad u Ma Sniawbhalang, ki la ïakhun eh kumno ban pyllait noh ïa une u dewïong. Te nga duwai jur ba la kumno kumno kan lait noh na une u dewïong. Namar ba ngin ïoh im jam ngi. Te sa shisien pat nga kyrpad ïa phi ki paid jong ka VPP, ki nongkyrshan jong ka VPP, phi wat tim eh ïa nga, wat kylla eh ïa nga namar ïa kine ki channel, kane kaba saw, lai tylli ki channel nga la kheiñ, ki nongpeit ki long 276,000 tam. Katba ki nongtim ki don 500,512 ngut. Te lada ngan burom ïa phi u 512 ngut ne ngan burom ïa uto u 3 lak duna ne. Te namar kata te nga ong ïa phi, wat sngew ei ei, to sa khmih thuh ïa kane ka vote jong kane ka by-election, phin sa kyndit, phin sa kyndit threat. Lehse ka long kumba ïoh te long seng ne ka long kumno. Nga kyrpad ïa phi ki paidbah ka Ri Khasi Jaiñtia, bishar bha ïa kine ki jingdawa jong ka VPP, hato ki shongnia ne kim shongnia mynta. Namar ba ban ker tawiar ïa ka Secretariat, tang da ine i issue, tang da ine i 10 tylli kine ki jingdawa, nga sngew ba ka dei ka kam kai bah, ka kam kai san. Lada phi ong ngin dawa ïa ka sorkar ba kan pynbeit noh, ko ïoh put u sam jong ka jylla Assam bad Meghalaya, ta te nga ruh nga dei uwei u man thap kti. Hynrei sa kren kum ïa kine ki agenda kine. Check phi, hato sa ine ki si Nongstoiñ ha leh tuh, pyrshang leh tuh ban thung ïa ka, ban thung kam ïa ki samla pule. Lada ha nga peit, lada ngam nud ban ai, nga file da ka case hangtei hapoh court. Ki lawyer Phongyong ki la pule bun te. Ym dei ba ki duna. Ngan file da ka case, lada ym long hangto, hangtei High Court. Lada ym long High Court, ngin ïaleh Supreme Court ruh, ym leh ïa u. Lada ka la leh, ka la pynkheiñ aiñ. Te ngin ïakren ïa kaei kaei kaba da long ka nongrim kaba da shai, kaba da shisha. Te nga imat, lada shu ïa jler eh, shu ïa shna propaganda eh, lashai na paidbah u sngewthuh, lehse un mih katno ngin peit kai kane ka 6 tarik. Nga te nga ong u khyndiat u mih, ym don bun ruh kiba mih. Namar kim sngew shongnia de ïa kane. Wat tang ïa kane ka reservation policy ruh la shu ïa pynjah rngai. Phi la dawa da kaba shah jingit. Sa ong sa kine 10 tylli. Check phi kine, phi wat da ka 10 tylli, wat da ki hukum Moses, men ym tuh ruh ïa tuh, men ym klim ruh ïa klim, men ym sakhi lamler ruh ïa lamler. Ka dang don sa kum kine ki jait jingdawa lei, kim long kam ei ei phi. Te hynrei nga shu kyrpad ba phi wat sngew ei ïa nga phi ki nongkyrshan jong ka VPP, namar nga ngan burom ïa uto u 3 lak duna, hynrei 512 ngut phi te. Ngam pat burom lada hoi ki la bun kiba phone ïa nga ki ong ba ngi ma sangeh noh, ma sangeh noh, ma sangeh noh, ki la ong kumta hynrei nga ngan ym sangeh namar nga ïohi ba jan dap 3 lak mynta kiba peit. Te ha Ri Khasi jong ngi lei lei ki paid nongthep vote ki don palat ïa ka 20 lak. Te namar kata hem phi ngan ym sangeh. Te phi wat sngew ei ei. Te ngin sa ïa peit ha ka issue kaban wan. Te khublei shibun.